hapdeng jong ka jingdon jong ka thma jong ka ri Amerika ka ri Israel persha ya ka ri Iran tes ka ri North Korea ya ki nuclear capable rocket launcher kini ki rocket ki don kumbah rus pa but kini ki rocket kila poi shaphang mingi jong ka duriao jong ka South Korea ha ka jingjingai ka bolong hadu kumba lai spa rupho kilometer ka jingjingai ka pongyang gala khot ye kini ki namding bagi dei ki ba tip da gi ta ki MRL ki ba deiru ki terthma ki ba kinsai tam jong kari North Korea ha ga ki jingtas che ki namding nuclear nagalyang ju khlidu jong ka tei kari u Kim Jong Un ba ka khun kin thai ka jong u ka UN ki la don hangne ban pe kai ye ki jingkilan mat jong ki terthma ki jong ki kilat pasal kubor juga North Korea kalau tip dekat Korean Central News Agency lani ke KCNA kalau ong bagi terthma ki balak ban siat sejengai jong ki sipai jong ke North Korea kidon hapdeng jong ke sepngi jong ke tegeri ke penlong ye ke jing persang jong ki ban siat ye ki terthma ki ba kensai jong ke tegeri hapo jong ke te ke duriau jong ke South Korea u Kim Jong Un ulo ong ba ke jing siat ye ke namding ke dei kum sibenta ban bu jing mai ke nongshun jong ke pongyan ka balong ru ke nongba jong ke North Korea bakat no ki tiar ki long ba bu jing ma bhai wipat ki ri ba marjan ong ke lat patai khobor KCNA bat u Kim Jong Un ul airu e jero ya ka MRLS bat ong ba ki tirthma ki don jingma hadu kata gata ya ginu ki ri ki long nongshun ya North Korea bat ka ri North Korea ka setiat ru ki sipotuli ki ballistic missile shaduriao hajan jo ko ru duriao jong ki Japan ru kabade ka wei ni ki jaka khai ki ba kongsan jong ke te gari ha Japan haga khatwei turik jong mantau benai kari North Korea kala persangru yaki cruise missile napo jong ka Choyon destroyer kani ka jing test yaki missile jong ka North Korea kade hapdeng joki jaka ya ka bagi sipai jong ka Amerika bat ki sipai jong ka South Korea kawla tip ka te ka jaka de ka Freedom Shield bakila yo ban test yaki tirthma ki jong ki kawla sedang nadu ka khandai turik jong nai mat bat kan kut hadu ka khat khandai turik jong tau nai mat long bagini ki artili ki rigla pendon kam ye ketei ke jaka na kam taban ai ye ke jeda ye ke jingbrngam jong kri North Korea kumta halor jo ki jingtas nuclear missile da kri North Korea na galyang jo kri Amerika kalabu ye ke kinhun sipai ke jongka ka bolong hadu kumba arpu prajar sanspa ngudi ei haringkat ki lingsunya pom hapo jong kri South Korea kri South Korea kalau ong ba kani ke jingle jong North Korea ka pau shai ba ka persang ban kilan mat ilade nak ka jingpen khre ke jongka persha ye kri parlok jongka kabelong kri Iran bat kalau ong ba ke jingle jong North Korea kala penkheng ye ki kendon jo ka United Nation Security Council jo ka perthai bat ka pongyang gade ban pensange mardor ye ke jingle ke jongka nagalyang jo defense minister jong kri Japan Shinjiro Kisumi ulo ong ba kumbalai spa rupho kilometer kini ki namding kila her bat poi sajan jonggori Japan ru hanre ompat tip setia la hatu don ne am kibla mensau ne kedi jingsiat jong kedi nuclear missile jonggori North Korea bat kedi jingjia kala jia hakapor kumba sibji arho saw minute ne kalyang ju prime minister jokori Japan u Kim Min Sok bat u president jokori Amerika u Donald Trump kila penpau ban ong ba kini jingtas missile jonggori North Korea kidai na mar ka jingdon jokori thma jong ka Middle East persha ye keri Israel bat ye keri Amerika kumta keri Japan keri South Korea bat keri Amerika kila kentho teng ye keri jingle jong keri North Korea ban siat de namding ki khanbor sha ki jaka ki don jingmi jong keri South Korea bat keri Japan kumta keri jing sedang ban semedan jong keri North Korea ya keri nuclear missile kala ban bu jingma ye keri thma jong keri Amerika keri Israel persha ye keri Iran kumta ayu bat sha keri jingthmu ju Kim Jong Un halor ju keri jingsei ki jong u ye keri terthma to ngenang ye api wipat ki khbor ki panangwan khoble sibun ta thadu bi kendu ha wipat ke video